sok kejite lang nak benta kanu ke cingtemu hi bunsien ulong botiang bat yakani la sakia ka atsau tu kulan kuat arja arpuan haba ka wei kolong kumi ke bar syutia apang klam nang ki mentala laisnam bat ka badan ru sangur ki kun kale op yang songpha da ka yeng ban syong batsa ka jingyo ban IT yakani ka yeng syakate kolong kumi ka dei lengba ka jitre borba ka bor punyai dong demeu ha ka sinong umpernai rengkat ka kunhun ki nong khi marep ka khasi jantia fresh vegetable supply association ka seng samla umpernai ka seng long kumi demeu bat ki nong somsnong ya kani ka yeng la tei ha ka jinglut ka bolong lai laksan pho ja tengka bat ha ka tei ka si ba IT ya ka yeng la don lut ki jingdon kam hayeng baro na du ki kiu ki siang ki tiar ki tar bat ki wei na lor ka jingno senyang ki nong khayi marep sa ka dong demio ka bala a jaka ya ka association penlong ka jaka thap marep ha por badon ka lockdown lano senyang ru dak FK GGP agricultural cell ki nong song snong ki bala no senyang dak bormet bat ki tiar kham tam e ka jingtre borba ka executive committee jong ka dong demio umpernai ha ka jelang IT ya ka yeng la don lang referensi la mari postor in charge bala president umpernai uba F khar ngorang ba dong kidkhat na ka KJ FBSA ba kentup uba Henry khar working president kidkhat senglong me bat seng samla bat kwi pan sngo gadi ka benta ka bakrang ni na kalian cengi kum ka committee jong ka dong demio umpernai tengi la don ka ta cengi perkhat nge ban ko ngi klempai perkhat e tenri hadin bang la don ka cengi perkhat lang ban chit ye ka we ni long ying ke baduk tam hapo na ka dong tengi sem ka ying chana ko ri ka de ka ying ka bai kendu cing e tam mo la dong ma ba indivi long kmi badon sangut kon kom pilayos no te bat iba don nong pek nong sumar kumbal penpau badin nakaliang congka sengkenti jong balang presiden pernai becu ya pendap man lapor ya ka wat nakaliang ka bam ka di tenri isyong ka ying pat apa pelau ying jong kemi jong ipat long ka ying ka di tang ka ying ka bam da ikom tengi cit I ban yo ka benta ban yarap ban pen yo ying I khenang ba ban yo ka benta kumbalong lem ki para breu tena kaliang sung tenan ngasngu burom ya kacing simbentalang ya kacing mencurlang ya kacing ya railang daga stukumti jong dong demi pernah hibrawi nang tapat kingasngu ba kamde patangkata de gede pakacing dam betalang jong ni khasi jantia fresh vegetable association kabala ya no senjang lang kabala ya ai bentalang bat kat ni supplier kibala ya dan betalang hakban ya ban yarap ban penmi bisa haka bangin la ban ai kicing rap nam ta na ka kum ka na ka pok bran kam tenri ngasngo pat baga kane ka di ko we kicing haka ba nakaliang chong kini ki association ro ki pok bra dem long ki long pok bra dem ki chong ni ki supplier ki kendo cing bakim yo asu ban thap ki mar mata ha ki sinang fer nagada bodon to ka kanika pandemic covid-19 kanika covid-19 te gila sakhang ha poro ki chaka chongka trong sinong chongki tan ne pernai ngil athawe kalat dak stung ting yu penlong yu chialang la wi ka por skoi pan balmangi I bagadon ka ching khrau nak liang ching nong rem I gadon ka ching khrau nak liang chi pat ba te hadu mentai hadu kini gesngi hikat badang don kene ngibon kamba ka bagi sandung ya thaulan ban bagi beliau kan yo menteri berkata ban ngi thau ru ialat bagi beliau kan boot ya kan social distance kan boot ya kendon ki rule kat kum kacing tha na po ga department tengah ngoba ngilala sisa heban penjat ti ho kadon kacing baklah nang tai kadon tang ba long bakat bala heban le ngil anang yele ban penbeng tengah ngoba kacing don lang chong ni ki khot chong ni ki supplier jong association fresh vegetable association hila banong tengah semua kacing don bentalang cong kiru kena sinong cungi kalong sa kacing rap ka bakrau ka bangila la berle kam isne nam tag ne kalong yeng ka beduk nagaliang cong sinong kata kan nagaliang cong sinong ki babun hi ki bangila rap kan ka benta ka bidi ban sinai ka yeng mo ka we ka dik benta ka bangin sinai ka yeng bat ka we pan kacing rap ka babun hi kalong ba nagi pat ba no sinong lu ki don ki rap
ki ai kum ki ba ai ru mau gitu ki ba ai siap gitu ki ba biarap dak permet kum ta ter kidan kepenengkong he kalong baik ba kadon kata lockdown mencua habau don utu Jepang covid kat kendai mah te nakaliang ki memparngi la sim jing adu kata khamtam ngini pitnuk sa sinong lai kor kabala long tak bu kudam lu kam sya sura hadien ngasim kabu no kacing long dekat komiti jong kan dong kan tengai keren ha ngara apa ye kan kacing jong ka association ha kan dong jong dong demiu te nakaliang dong demiu kala pliang sobha hi yakini ki membar cengi bakin buat tep jur ha kan dong cengi kan ha kan sinong pernah dadap nang ta pat tengi nakaliang ko association kan don kata kacing sngo kan wat lada dei ka sinong ba dei ka sinong ka bayarap ya ka association kamut ngirung ni haple gin mata ka sinong pernah ting ngidon ka meeting pat ha kata ka meeting la irai bangin ni no senyang kan ngin no senyang yang ka sinong bakan la ben perekam ya ketika cing no senyang ni te dan bak he ngasul sarong he ro ba ngalong mudkhat misi jong kan dong kala simra ya kan rai ba kini pensna da kaying baduk nakaliang ka association kalong kane kin ka nomor ba nakaliang ka association ba pinwan erap da kamet ngimlai na nomor ngidon la ka jong kam tingi syarap no da ka pisah kan kumwe membangi la syarap baru ka imbangi la yono senyang la lingba ka pisah he tingi la yala bini da ka cigi trelang bat ka snong he ngila la penulong he kene kaying makut ane kan ni kene kaying ka jinglut sep da kunung no kala jan puai saka lailak sting ye kata long laj no tangia ki boy suan irap mon subha tu bla ai du siap dan ai luma dan ngas ngungu yu play ba ublay sim nam ino e kadi ka jing im ka chonga wala da ublay wala da ngamar pedeng gani ki jing jenja ki jing e ka jing im ka chonga ru re ublay sim nam ino ya nga udang play nga kat kini kalan bat ublay udang kerku yang akan ni ti ngas ngungu ban nga ingu e ublay mat kunju ro kini ki dikhot komiti jo kani ka dong ba kilas ngos lem kumyanga ban kila ya kan mau lem kumyanga karu kon thai ka ba sim jenjar ka ba pang ka stom re kim sim nam ino yanga kila ya play yanga kila ai nga kat kini ka yi ti ga ngai bau play ru ya kini ki khot ka komiti jo kini ka sinong ka dong jongi hang ni bat ya baro ki bai dan benta kitu ki ba ino senjang lam nak benta kan ka jing im ki chonga ti ngai bau plane kurku kurdo eki bat plane nang pendap biang ki jing dan kam ki jing ki baro bat ya kitu ki paralok pracor ki bahayang basem ya ki paramarcan marpar chonga baro belaju yawan ban ya pet sus lam yanga ngai ru kitu baro plane kurku kurdo eki markum churu ya ka khor chong kan ka kom chong ka seng kan thai ka balang presbyterian bakila juwan man la kata yo haying chonga baki yawan ban besar ban pendap ban penbiang ke jing dan kam chonga te ngai ekiru bau play nang darungkat eki bat play nang kurku kurdo hakikam kicam ke chongki play nang ai ki kamat ke bakwai bakia bat ulen kurku yaki bat ya email kumcu ba ila ai subhai ngai kini ke chaka ti ngai ru ba email undar kat bat yor kamat bakwai bakia bat ulen kurku roi I haka cingdan kam ke cing iba man ka singi te bat kumcu ro ya ini ke badan mentalang ni barok ngai ba ulen nei dan kat bat nang play kalat kan ti bakiru yaki nang pet dam sekitu ki weru ki ba mat ki cing e kenang dan bentalam kena ya cing arab te ki kun ki ti ngadon songut te ngamar ki cing e ki cing jenjar namarwa ngomdon nong kupar ngomdon te ngadon kini ki kun songut te ngasem cing e hi mata ladang asyong kena niru tambah ngai ublai hi utip ya kata sa pendapan biang la dia mau sampai sa mau de ublai ban ya rap yang dengan dan lat dan tis dokumnungan wat dengan dan lat hi re dengan tong play hi ban tip ban play lat yang